Ki kunhun kinong rap lambat kinong ri jingri ha ka jingelam ka Seng Hill Farmers Union HFU kilamar bat yakendu bun ki jing e hakini ki benai balala kini ki jing e bakongsan ba kinong rap bat nong ri jingri ki yakendu kalong khamtam e na ka jingbam don ki an ki kanun bati kena banya daya ki kajing bam yo ya kajing menjur jong ulat ke jela ya ki rule jong ka Market Act jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kalapan long ya ki nong yalam ka HFU ha ka arpo sa tarik leber ban yakendu ya sembut menteri rangba ka jela ba Preston Tensong ubabat ya katanat District Council Affairs ha ka sorkar jela habaya kren bat u General Secretary ke HFU ba Alfan Kharsinte ulaong kajing yakendu ya menteri ka DCA ban wat jing tip ya ka daw kajing bam yo jing menjur na ulat ke jela ya ki rule jong ka Market Act balarai da ka KGDC haba pentip shi kinong thok khubor uba Alfan ulaong na kalyang menteri sorkaru ulaong ba udan kaju kajing mut bat udap da kajing sngokya balai kidang sakut ha office jong ulat hadu menta ulak ularu bana kalyang jong ud sa shim ya kajing kit kle banya lekat bala ban yo no wood ya kajing menjur jong ulat halor kanikaan balarai da ka KGDC rules jong ka KGDC untuk ka Market Act. Ka jingwan kendu jami menta ya Deputy CM dari Pak Preston Tensong kadai halor jong ka jing bomyo asen no gubernur ya itu ki rules ki badai jong ka KGDC ngiyo i mencim senam ro ha bunai Agos ngilawan kendu i ka Empori na ka por bidang long di Minister jong Agriculture bat kumjur ngilawan kendu yo CM ha ka to ka por ba ibat Shambor ide CM te ka jingwan jong hi banyak kendu iki ka long ba ka jing sakut jong kini ki rules wat hadin ba kane ka Market Act jong ka KGDC kilade pan yo ka asen gubernur Henry ki sakut kini ki rules tedai nak kata kadau nyiwan meta kasngi ban budin balai kini ki rules ki sakut bat balai wa mla ban gubernur panla ban asen hadu menta te ka jingwan ni kendu jong deputy CM meta sngi ngi sngothu ba ka sakut kini ka file hangno rehangno ban ngira pan snguru ya kani namar penyilawan kendu ya ba Cyril ru badai commissioner and secretary jong ka DCA te kadai kata ko ki issue ka bangiwan kendu ya i sa Preston meta kasngi ban budin ya kani ka ya kini ki rules badai ki sakut kata kadai kamat ka bangi smokia ba kum kinong rap namar ba nidan ka jingkermen ka bakrau ba lingba ka jingyo asen no gubernur ka por bolong CM iba penyat CM ha ka to ka por ba di kongres badai IM te Henry ka sakut adu mentangin yo asen ya na gubernur nak takadaw ni sokia ba ya kani te de kata ngi kedum ta singi te nak liang jong deputy CM yang ba mairu idan ya ka jo ka jengmut balada itip balik kini ki rules mla ban asen do gubernur te yang ba kanum sempor nak liang ka jongi in sa shim ka jengit kli ana ka bede ba kani bat pendap no bud ya ka bede kani ka ya kini ki rules kata ka ka point ka point ka ba ar ka jengwan kedu jongi kalong hadin ba nilayo i kumto kini kinong risniang ba kinong risniang na kajala kajongi kia matching e but nyemyo ru ka dor ha ka ba ngili di kisniang ngile kinong rap kilakhat yangi hangki hapo barembong bagi pelong ya kajingelang jong kinong risniang nangta syapo West Jentiaru men singi sajan kila pelong ya kani kaju kajingelang ban pensngau ya kani kajinge jong risniang pengilawan ban ya kendu ya Deputy CM kada wajingwan kendu jongi Deputy CM kadai ba kini ki lai tayo ki bangi phone ya minister jong ka veterinary ya chen veterinary ba Sanbor Sulai ngim yo ya ka appointment na i bat sakawai ru ikular yangi banwan ya kendu last ngi baar tendre ha bangi phone chen office iklam wan japo office kata kadi kajing e jadi namar kata kadau namar kajing sokia jong ka senghi borok away ya ki nong risniang namar ba kisniang ki baladi bandi ngimla ra bandi namar ba ki pantak baladi kador bat kini kidi kicing ka ba kinong ri jengri ya kendu kumtang yang kendu ya Pak Preston
te nakaliang jung ila kerjai bagai ke department kami ke jung te kumta ila refer yang ba ide balik kendu shwa ya i ba Frederick Harkungor ibari commissioner and secretary bangini kendu shya ya i bangini tai ya kini ki mat bala da kadai ban poi ha kami ke jung insayo ban betha ban ban keren sakawai pede kadai kaba ngi kendu kapang i kadai ha kaba kini kinong rap hapo lapangap kaba minchim snem ladang ye kan mau kadai ba hakatu kapor kaba kini kinong rap kejungi kilet banyarap ya kaba ban yarap ban kaba ante halap pangap te hendrei namar ba ka jingkular na kaliang ka jong DC jong ka West Jantian district hakatu kapor ba kinong yarap kinong rap ki bon banyarap kin ai ka bai kali nang taru kinyarap kinong rap la kalong kum ka anuririam te hendrei kani gru ka bil ka sokut adum ta te de namar kata kadau iwan bani kendu namar ba pun kinong rap kila apsa ya kani ka honorarium ka bala pensngau da ka office na po deputy commissioner te kani baru kai kidiki kam ki basa ateng ki bakum kinong rap ya kendu jinge te de namar kata kadau iwan mata kesni ya ka bani kendu ya deputy CM ban pensngau ya kidiki jinge sakawai pat ya keran ka jingi kedai ba alor kani ka CM ashot nisngau ban ai kublei ya ka sarkar balingba ka CM ashot ka balayarap namar bahaga tu kapor ka herdor usansar te nakaliang jong mi nakal som union gila kerpat ya ka sarkar ba kan yarap da ka intervention scheme te ka sarkar kalawan ra ya ka CM ashot berkalala pantit san pusan dingka ya ka dor ka jong usansar si number haga tu kapor te ngisngau thu ba nakaliang jogi nongrap sensar hadu mentaru ka dor ka bakitit na ka dor si number usansar upoi dor sabu pra sabu kendai bat tang hadu sanpau nang kata kam kiushu ki bagi ti nak senong te kum tang yawan kendu ye bi PCM ta kasni berkarpat i bala da ka sarkar ka isna ye ki nong sensar kan pene ye kan ka scheme CM ashot ba kala banyarap ki nong rap ba hoi sampusan dingka ngimpat im ki nong rap ki ong bala da ngio andru pusan nyopo hadu prapu tingka kata ka de ka dor ka bagi im hausi number tenrei haba kayo ka hiar pelat kan ne nisngau ba katu kador kabaka sarkar ka thidru kalayarap bun yikinong rap sensar te nakaliang ka jong i sa matagasngi deputy CM jongi ila ai ka assurance bala da kalong bunta insa ya keren bat ka kabinet na ka bentaban pentulun biang ya kani ka scheme na benta usnam araja rapulri atau kani ka sarkar ka pentrikam ne ka kani ka minimum support price akabidi bat kane ka kabadi ba kata kali ka jong fi hakatu kapor kaba governor usain ya ka market act denre hakatu kapor nakaliang ki isi member jong ka KCDC ki la pha ki la de frame ki rules hakapor ka balong congress ki la de frame ki rules ba dia ki rules la pha sha DCA na ka benta banyo ya ka central governor te henry ki rule ki sakot minta Dalam reklam ki rules namla ban pentrekam ya kanika market act kapra pas da governor. Tengidon kam ya ki rule badai ban jo ya asen governor kenang ba kani begini ki rules kin trekam kan ling ba kanika act. Tiko piban ne mentan bi kendu ya di chief minister piban ne pa bede begini nama kali kamlong kong santrai nam ta ki nongre. Kangila ai da jing tho ban nila submit rule ya paro kini ki city ki bangile kendu nadu ka city ka bangi kendu ya i hakato ko pori minister i kong emperin tengila ya submit ka to ka stiro tangila ai kopiro ya ka city ka bala ai reminder na ka KCDC hakabi dei ban pun kan mau ka DCE ba ka ban pas no ki rule enang ta bade nila ai ru ka city ka bade ka bani ai commissioner and secretary ba Cyril ba pet ya ka DCE te nakaliang ka jong deputy CM lalong very sure ba in kami ya kane ba yung bakam ratio ban sila ban yo asal